Kublai sibun bado. Lay piro. Te kumna pipoi sekenika janmit shua ban rakhe yakenika jingdap san pusnem ka jela Meghalaya. Ay hagene ka namar lasai arwaitere kin celebrate yak jingdap san phosnen Meghalaya. Ngawan nagaleng jongga ICCR ka khod yanga kumwei special appearance haka program balale daga ICCR banlong kumutau aktor balapau hopok ka jela jongi banlong special appearance haka ka show. Okay. Te ke ai ke jing sngo jong phi banyo yeshim manta kat hagata ka jingdap san pusnem jong ka jela Meghalaya. Ka jing sngo jonga banyo isimenta hagene ka jingdap san phosnem kalong hoi ke dai ka buk siat yang abayo wan simenta namar bala kan jingdon ka jing penthot kine ke jong ne o COVID-19 tementa bat la along kumwe bayo wan isimenta mod kham sngo tenat la along wala khenyi kumutau aktor balapau ki khot ban spil aperan moang ne ta sngo tenat hi Phi don hakaleng jong ni ki kam shna film ki kam ak film ngamut ban ong kumwe ne ki balapau bha ki kam ak film ke ai jing yo i jong phi hakabidi kam shna film hapo ka jela Meghalaya hakini kisan post nam baladab bat haki bandang wan ka jing i jonga kalong ka baladeb kalong ke ayu tementa ki film khasi hawa po jela jongi gila pau gila khambiang bha ta ngak mi lentiro nang ne khmat gidang kiu chu gidang biang chu tang ka wei hi ladaka nagaliang sarkar nagaliang gi gino bala banshna yaki cinema hall ma in every district tangata hi kala ban penkiu ya ka kala ban ai kum gi ban ai gam ai jam yaki kon samla la ne gi be badon sap haki hagano sap te phila ban ai khublai san post nam longba ka ne ka channel jungi ki pai ba longba ka ne ka pon hagane ka por nga shim ni gane buk share nagaliang kumunong songsnong jong ka Meghalaya tanga ai khuble ye phi baro yak jingdap san phosnem jongga jela jongi kadang kiu shu ka jela jongi ban yo da kata ka ko khya yangi baro khambiang shu ki kam ki jam ban long ki bha khuble sibun ni pi